ki kubor nakaslem jong unongsan hima. Tingdap Sanfosnam jom ka jelam galia haga putri Januari arjara puah kita kalong nadian mana galia ngeseng rapha kisiti syau chitin star adu uncam senam haga bede bat kajing penbai upur sam kajing penrung ikhtiri hasi manta bat kajing ketrikam ka anti kini kede kabuk siari keseng sngoba hasua benrakhe tingdap Sanfosnam ke sarkar ke diman ai boxes lana ke diman ai sobhai ke pai ba jeng jelah dah kini ki solution handrai kumba kalong mentang ia begini ke sarkar kam syam syim ke jikit kle ban penbet yo put usam ke kom ke badai namar ba ke ka khubor ke ba new na chief deputy chief minister jong ka sarkar jelah wang ba ke khasan trek ke syim ka final decision dan re hadu mentang iba hakawai pat ka kubor kiong ba kin saap hadu ka apho wat apoi te kum ka seng isno begini ke tang ka kubor thok ka kubor penbit pat ba jong ke ka sarkar ya ki pai ba jong jalan galia kham tam ki pai ba jong ka bri neutral namar ba ki penkwa ya ke ka kam ba ki pai ba kin dop jamnot ban jam jai no ka siam ban nom ya ki shu na kalian ka seng hi kumba nilai simrai haka eksekutif komiti jong sen kata galong ba haka arpoi trek komisi benta ban rakhe bar ke sarkar ya kani ke jingdap Sanfosnam ka sen kan rakhe ya ke jingdap Sanfosnam di Jela Meghalaya da ka bangin pelong da ka black flag march na office ng kaseng mulai nginia samaran puluh ka jaka haka ba lapan kre ya ke jing rakhe ya ke jingdap Sanfosnam di Jela Meghalaya ya Barakhat ki district level hadu ki zone ki region ki circle ki unit jong kaseng barakhat kin sapoi hasilong tu kesni na ka banta ban rakhe bakani ke sarkar ya kata ki jingdap Sanfosnam jong Jela Meghalaya rangkat kilamayok bar hak kata kesni ngin sapen kre ru nadu ke program ban pelong da meeting kat haba ngin sapai ke program ngin sapen tip yang sepiru hak bede bat kata ke jaga pelong meeting hak nu jaga dia namar pementang ila sentuh bakaladan ka wur-wur nang nang tai ba kinom aila ketika sengi kan don kita ka security ke baklan ma khanang ba nam don menu no pentut ya ketika sengi te kum ka seng ngiru ila perkhat hi ba ngin sale ketika program hakan guru ke bentaru ta mangin pendap kene ke black flag march na office jong seng jungi na mulai umjan syadu 90 te hakate ke sengi kan sadon ru ki nongkran na kaliang jong kirurang ba na kaliang jong kinongkit kam juga sen na ki district level ki circle bat kiwe ki sen ya ngaskwa ban penpau kendian ha ke bede kini ki rakhe ya ke Sanfosnam jong ke Jela Meghalaya ke Jela Meghalaya kala surakhe ya kini hapo ke jinglam jong kini ke MDA government kala surakhe tangtap ya kini ke jingdap Sanfosnam milai ke jing duna ya ke jing sadien ke Jela Meghalaya duduk bakabat kini ke sarkar kawan hak jing duksau haka jalan hagari India baru kawai kawan hak kerdan ke basang kini kedai kata ke jing rakhe Sanfosnam but interestingly kalau merubah hak kini ke jingdap Sanfosnam kini ke sarkar kam syam lapet ya ke jing deko hak kinong kendong kajing bombiang ke surok ke lenti ke sengkian ke surok anong kendong wat ukulai entre su bania nanta ki umbam umdi ki bedong ki umbam umdi ka kot ka kya ki belong ki basic needs lane ki junan kam tendrai jong ki padba kani ka sarkar kam semlale nak bentar ki padba kani kadai kataru kadai ka bentar ka baar jong ki jingra ke jong sarkar jendap Sanfosnam nanta ka balai ka jing kular jong ka sarkar Meghalaya ya ka ILP ka jinga soy kin rupomut ki amali ya ka resolution ha ka khat khandai tarik u Desember arajar khat khandai na trai ki press berkhot pia kan mau ba ki bad ba kari khasi jentia ki kan mau ba kila shemi resolution pandawa nak sarkar India ba kadai ban implement no ka ILP po Jela Meghalaya kataru la pending bal arakhe jingdap Sanfosnam jing Jela Meghalaya klem ka jing saiso te kane ka jing sabjar ya ka ILP ka penlong yangi ba ngin syam ya kene kesinja ka trek kam sadan ka black flag march la khot lawer
ya baru khat ki parare ki pararo persnam juga beri neutral bakin ya mi lang ha ketiga sengi lada ke sorkar ke ong ba ngin pelong ya ketika celebration hapok lai hajar ngot kat ba ya ki kam ya tho wi kam ya sang lakhang ba de mendatang hapok sis pa ngot pada tu san pong kat ba ya ketika celebration hadu lai hajar na kinsya tengiru ngin sami ketika sengi de ki pau hajar kanang ba ngin pen i sa sorkar ba ngiru ngidon ya kita bijing pun pat jong ki pat ba ka pri neutral barakhe ya kenika jingdap san phosnam harangkat ka protest celebration ka bangi la ban khat te kini gide ki jing panbana jong sen ka bangi kwa ya phe ki parlok no tho kubor ki bijerap ya ka sang na ka por si ka por ban panbana ki program jungi khanang ba kte ki singi ka long singi ba job ban ngi kwa ru ba lada utau modi lane prime minister juga India umwan sini undi ui dala dia ya kate ka black flag ma jom ka jai penre bujungi